Kakunhon jong kisamla puli na kaseng HYC ke Education Cell kila mi syakmat bon wan ai jeng kersan ya kakong bindas im kalong kemi ke basyong syak tengan haka jaka yang kali hasenda ke Additional Secretariat Shillong na kabenta bandawa na kasorkar ban snapen bhano ika surok nongpo umden sunapur NUS Road kapala jot rathai menta ke bakot syaka khat sansnem. Habakren bat unong lum kubor usamla ban penbiang riang uberi Assistant Secretary jong HYC Education Cell ulaong. Baka sorkar kajukular bat koop ban wanra katakan New Shillong kaban pen internet ya kanong ba Shillong Henry kat ba syakisnong kiba syakapsor syanong kendong kiba buon kiba dangsa din hagi babun kiliang. Ni bun sien ya kerente kata kajing kelang. Henry ikong ide ilong kemir. Ibayaki hani banwan tak kajing kelang. Henry syanu tu baru. Kiadon ban support ikong ban wanra tak kajing kelang. Mo inya keren no. Lada ngingi yo. Lingba ikong ya kani kajing dawa. Mo kalau job lupa dia ngi. Kalau job lupa ngi. Lada ikong kum iriu kentai ikloi ban wan man sya kan hang ni. Kan utam yang ngi dia. Kan utam yang aning kong. Kan utam yang ngi. Kibadan kajing klien ta jemreu. Om tang banga om tang ikong om tang mapi ba. Mengidan kajing klien ta kajak menreu. Henry baro ngidan kajing klien ta kajak menreu. Dia ban syua keren no mo. Ka sorkar ka jongi. Mo ka kular ban wanra ya kita ka kular ban penlong ya ke Shillong kata ka New Shillong kata ka Shillong ka ba itanan. Henry si kapsor ka klen. Hak ban mi se ilong kemi banyak ki ban syak tangan. Namenta kajing bha kumba iong ikong menye. Ibahing jong i. Namar bakas niu plat kasurok. Ihap ban mat ya kajing songsi. Kilong kemi. Hapadeng kajing armet namar bakas niu tan e kasurok. Mo ihap ban mat kajing e. Ban om tang kata. Mo kibun kajing e kiba ngingim tip. Mo telada ikong kum kalong kemi. Sai sisian mo nya keren. Ikloi ban mi. Kajing kit kli. Yang kum u samla ubayalam ya kena puli kat nutam dia. Dara ka sorkar nya keren no moi kata ka sorkar ka don ka skor. Ndai kali bakelut. La shnai ka skor ka jong katang mundur ka kli. Mo kitik basyong hasuki kidon ka skor ndai tang mundur ka kli. Shu habaya day baga jingduna ki nong wan ai jing kersa ni katika longkme kam tam ki nong shong snong jong ka nong po constituency bar jong ka dong ribhoi ulaong bahakum kine gi jat jing ki da ka basha thangan la juyo i baladami ban sha thangan ki riu pau khmat khlam da pan slam ki babun ki wan ai man sim bar jing kersan henry la mi pat da ki riu pat ba ki duna gi bawan ban mi syakmat ban ai jing kersan Tengi kerpat. Mo ya kajat benri hibar kowe. Ngin klet no. Mo ya kata kajing sengau malah dia ngin support cu tang na social media ngin bong cu ngiso si nam ta ikong Henry ngin wan ban ai ka mensiam nam ta ikong namar ikong hani kum kolong kemi idon ban thia ban cha than shanu baro hani ngidon tangat nungut arpau duna tengi kirpa ngakot na kaliang ngajonga kum ta unong elam namanta ki khenda ngakot ya baro bengin wan ban support nam ta ikong namar kani ka jing sedang ya kajing kelah ngi berngem o ngi kwa ngi terang nama ta kajing kelah ikong ngi wara kajing kelah ta kajing khot kum nanga ba ikuna pulia bab kajing kerpa bato ngi nyawan ban ai lang kajing kersan ta ikong kataw ko long bang adon nang kajing sungkya kan i wangai i kum to mo hapo lapat i kum to da i ka ba i mat ti kasnong jong i ti ngi ru ho i sa asor ngi mat re shibun kajing e am ngi le ngi wan kalanti ka suk wat taru gin hamtam da pang da shitom na ka tu ko kom long ka sorta mo ka i ben ni kim tai ong la khasan snem e ki klam long ka tu ko surok kala sniu gum tu mo ti katai ka don ka jing sung kya ti ba kan ne e ken di ban chu e ben ken ki na ma ki ru ki don la ka don ni kum pra kan thai ki don ni ta ka jing snow abang i ka tu ko surok kalong sniu hadu ka tu iperkat tinggi kun di wat kun di dong ni kun di dong ki do di balong di kentai haga jing long kentai ti pilatep ka kha ka pun kita ban lek kita ban wan kada ja kai ka hapo surok kalau ka basusi si ja kai baki ka komen ka don ka bor kumu MLE ru don ka bor tang man repair tang ban penbha tang ban pen ban wat ni kita ki jing man saw kai Banir ni la isa imat siya ka to ka surok. Ida isun ay gibriyo siya to. Dan kiba
suyam sulinya rasurok kabil kalenti beriben poi sitan kanta poi arlai kanta mat kanu gajing snow dungi kitimi pala dangi I kikun batap ban kha ban pun kinja kuntu kin suja ki ke basni rasurok kalong ka pa siya ini aduh kata syukur men hi ba baro khati ki long kemi ki kathai bagi dei ban mi hi sakman ban ya ai ti kaman ti ka diang ini kong amar ila sim yak sinjam ka bala long rang ba sisa dapat khat hi ngaru buat mangaru kada snow sisa ini kong bila long sisa kum kata ka long kemi kepada krau ko jung perkhat nama tadi kun kan Kun ba iet ngi ju shet jing ba man la kas ngi hatu ngi la ju perkhat ba ka bam ngi bam ka tein em ya ka met jung ni mai ki ju ba mi kini ki ju ki jing ba man la kas ngi bali kani ka jing kali minta ka to ka dukan ration ba pen yai uba raju uya tho yanga Ray man kapor yem ju yo ai kijing bam ki batei ka met ki balong ka daw jong kijing pang anemia pat kijing brie jong ki kma ba kum nu ngan lai na kini ki jing stam Kong nangkong pide ban melin ban bam ya ki jingbam ki bapha hakrukam bam jongpi bunsen ki longkmi bat ki khulong khana yo ya kini ki jingpang namar kim yo ya ki jingbam bantei ya kamen ka sarkar kelas dang ya ka food fortification ha ukhaw ata mlu kadut bat ka umpnyang bam baro kin don ki jingbam ka bantei kum ka iron folic acid vitamin B12 iodine zinc vitamin A bat vitamin D. Yakini baro kila banyo na kijing bam badi haki dukan ration. kata kamut ngi dan yu khau 45 pa biang bha bat ngi mai uni khau tu bai biang ba pitharai baro kin bang ban ba mi uni kun ka fortification jong khau kanum khata ya ka jing mat ba ka jing long jing man jong khau mai karukam ban bu ya ki ba karukam shet pat kala ban pher om dei kun om dan jing pher la da dei ha ka rukom bu ne rukom shet kum ba fi ju shet yu khau ba fi thien kum chu ru la shet ya uni u khau okum ta te kun ka jing bam ba ai ka kwat ka khya bat ka ba ai bor ka met ka phat bat ka bor per khat jungi hatu dang dan ki jing bam ba kham bha ban ya uni hoit mai fikran ya ka badai sisa Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya